ya ro yu try ni snok men ba sai hi sian pat ni yo ya ka ni ka lat ban ai ke ji kai na ka tien ke jo ble ni priang so bha ya phi ba ro sha ka ni ke ji kai ha ka ni ko por shwa ya ka bangan beteng ya ka ji kai na kwa ban pet ia phi katuk an teli kidur ya kini kita jaka aju khot ki ai to dan na pleng jok phi ki batep padan ru na pleng jok phi ki bom tep ya kini kita jaka laju khot eki ki dewlynnong kini ki dewlynnong ki dei ki jaka ki badon ha pedeng jongka lani ha pedeng jongka duriau tikini ki dewlynnong don ki baret bat don ru ki dewlynnong ki bahe ha ka ba ki briu ki jusong jusa hangta ha ka ni ka sngi ngakwa bangin ya pet ya ka we ka jinga thu khana ha ka Baibl ka ba ya thu ya ka jingja ka ba ja ha ka we na ki dewlynnong ka bangila ban shem na ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka ba arpupra ka khot ka ba ningkong hadu ka ba shipho tikalaja ka ba upol bat ki we ki badon bat u ki la let sharom da ka lieng tikat pa kata ka lieng kadang yat hadu riau kala don ke eryong ka bajur bat kata ke eryong kala pelong ya kata ka lieng makan ki bat bakata ka lieng kala sedang ban orpat kumta urang ba shispa u badai ban pet ya kita ki briu ha kata ka lieng ula ong yaki bakin ringko ano na ka lieng bat bakin jingi sharingko di kita ki briu kila le kumta kila ringko kila jingi bat kila poi sharingko bat ha ba kila poi ha kata ka ringko kila tip bala khot kerteng ya kata ka jaka ka Melita ki briu ki badon ki ba shong ki ba sa ha kata ka dewlynnong Melita ki long ki briu ki ba bha ki la pediang sobha ya ki jong upol bat kita ki badon dem bat u bat namar ka long ka por ka ba khriat bat baslap kita ki briu ki la sliuding bat ki la khot ya ki jong upol bakin saading upol haba ula khari ki ding ula tei kita ki ding ha ka ding tikat ba udang le kumta ke ai ke balaja ubesen ula sno ha ka khti ka jong u pol ti haba kita ki briu kila yo i ya uta ubesen ba ula sno ha ka khti ka jong u pol kila berkat ba upol udai unong penyak beriu bahaba kaduriau kala pelat yem ya u penban ka khput kam shim la sha ba uut im ti upol pat hadin kata shim la lele bat kini ki beriu haba kila yo i kila pet sa yo upol bat kila khmi lenti baun sa siep bat baun sa kelot yap henre haba kila khmi lenti slam ya u kimshim la yu i kanu ka baja ka basniu ya upol kumta kila perkhat ba upol udai u belai hadin kata hajan jong kata ka jaka kidon ka kendo jong uwe ubriu ubadei urangba jong kata ka dewlynnong bat ka kerteng ka jong uta ubriu ubadei urangba jong kata ka dewlynnong kadei uplibius uni uplibius urangba ula khot ngobha ya upol bat yaki weiru ki badon bat u bat ula sumar yaki sha ka yeng ka jong u ti ha kata kapor ukpa jong uplibius ubalong urang ba jong kata ka jaka
ula yo pang bat ke jingpang ke jong u kere ke jingpang kesho bat suot ti haba upol ula lej ban rung hakayeng ke jong u ula duai ula bukti hau bat uni ukpa jong u plubius ula yo khia lani ula jem na kata ke jingpang ke jong u de don seki we pat ru ki badon ye ke jingpang kilawan ha upol bat haba ula duai na ka benta jong ki layo ke jing khia haba upol bat kita ki beriu ki badan dan batu kila mut ban mi no na kata ka dewlynnong kita ki beriu ki ba sa ha kata ka dewlynnong kila le sebun ye ki nang ta kila bu ya ki ki ba ki don kam ha kata ka li dan artli ki ji kai ki banga kwa banwanra na ka ni ka jing thu khana ka baning kong long ki bala kloi ban yarap ya kinu ki kap kumangio i ba upol haba ula poi ha kani ka dewlynnong ula yarap ban khare ki dien ban sluding te kum ki khanaru pi don kam ban long ki ba kloi ban yarap ya kinu ki kam la ka long hayeng la di ha kanu ka jaka te kum kanuksa pila ban yarap ban lum ye ka yeng pila ban yarap ban sa re ka yeng la ni kinu ki kam ki ba pila ban le pi don kam ban long ki ba kloi ban yarap om ban shu up ba kin le ki we nang ta ka ji kai ka ba ar ka bangi yo na ka ni ka ji thu khana ka long bangi day ban duai na ka benta jong ki we pol haba ula poi ni ka jaka haba yo i ba ukpa jong prubia supang ula duai na ka benta ka jong u te bangi ru haba ngi yo i ba ki we ki don hapdeng ki jing e ngi yo i ba ki we ki don hapdeng ki jing pang ki jing stom hi day ban duai na ka benta jong ki tika de hospital det ka bang kwa bangin ya puri lang ha kani ka sngi bamta kalong na ka shiti ka baning kong shau timothy ka linnong ka baar ka de khot ka baning kong ti nga kentu ningkong e namar kata pan penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing yasa ki jing aingu na ka benta ki breu baro nga kermen pila sha skor bhai kini ki ji kai ti ba phin pet la pila kan mau ni em ya kani ki ji kai akwa epi ba phin juba ya kini ki lightly ki jingli harum ya ki juba phin pendap hang ni ba khnang ba phin tip la ka day ni em pin check ya ki dak ba kin day kat kum ki number bala ai kum juru ya ka khot splendid ka bala ai pila ban pendap ha ki jaka basuda tingen penkut da ka bangi ya bu lang ha ka jing duai tong ni duai pa jing ba mnengi sngongu imi try nam tang ni kapor e ka bangi yo e ka ji kai nak tin ki jong me bat ni ai ngu imi ki ablei ka jukat ki jong me ka ji im ki jong ni hi baro ba ni itm being ko try ya baro ki bra sha score ki ji kai e ka ba ki la ban kin mau bat kum ji try ka ba ki la ban pendon ka mi ki ha ka jing im ki jong ki mana ka sngi ki khu ki try ka ji im ki ji ki nang sa itm me ha ka teng ji su ki doi pan amen blei ki khu ye phi baro bye bye